Khublei phi baroh, ngi wan na ka seng HYDC, Hynñiewtrep Youth Development Council. Te kumne shu ïathuh ïa phi, shi bnai mynshuwa ngi la wan shane shapoh Thembasuk bad ngi la khynra katto katne ki dukan bad ngi la shim sample ruh hi jong ki jingbam, kumba phi tip ki jingbam Burma kiba long addict ha ki khyllung khynnah. For example, kine phi ïohi ha man ki dukan wat shano shano ha sor ne sha nong ka shrot kiba bun. Ne. Te kumne shu ïathuh ïa phi, hadien ba la wan na ka food department, da ka IAP, ki la verify bad kine ki jingbam ki long unfit. Khamtam eh ki khyllung khynnah kiba long addict sha ki plum, phi hi ki sausage, phi ha man ki dukan ki don lut. Te kumne shu ïathuh ïa phi kine ki long unfit. Kata ngi tip ynda la dep verify da ka food department. Te kawei ruh nga kwah ban ai khublei ïa ka food department ba ki la shim bad ki la kit khia shisha ïa kane. Khnang ba kane kan ïada ïa kiba bun hadien habud ruh. Khublei shibun.